pyni lehse nga ba ka jingsuk ka don ïa ban jop ïa ka election. Hynrei nga tip ngan shu jop tang ka election, ngan shah teh ba kti ba kjat, ngan shah khang bad shyntur, ngan ym lah ïa ban leh kiei kiei pat kaba hadien jong ka election kaba ngi kwah palat, khamtam kaba ka jingangnud ka dei na ka bynta ka lawei. Phi kren mynta phi ong ba dei ka pisa. Te haduh ka long kaba baroh ngi tip paidbah kata, ma ki dei ki briew ki paralok, ki dei ki nongkyrshan ki jong ngi. Kaba ngi ong ïa ki peit wat nym leit pan ïa ka pisa. Dei lada ki wan ai, shim, ong khublei shibun, Blei un kyrkhu, tang ba ka vote ngin hap ban rai da ka jingsngewthuh bad da ka jingkitkhlieh. Te nga i ba ka result mynta ka pynpaw kumta. Te ba ngeit skhem ruh ba phi namar ba dei kine ki briew kiba dei ki briew ki jong ngi hi. Kine ki ïathuh shaphang la ïoh na utu, la ïoh na tawi party, hadien lai sngi la ïoh sa kawei party, hadien shi taïew la ïoh sa kawei party, mo, sa na kawei ka party. Bad khamtam ki rally kaba ngi i kiwei ki kham show, ka la long ba ki kham show off mo. Ki kham pyni ba ki bun paid. Te hangto pat ngi lap ba kine ki wan ïathuh ïa ngi ba long kumta, te mo em kam mile. Ngin ap ba ïa ka sngi 2 tarik ka ban ai ka jingkharai. Ba kane ka sngi 2 tarik ka la proof. Jinglut pat. Ïa ka jinglut ka don, kata ngan ym lah hi ban buhrieh. Hynrei tang ba kaba ki lah ban ong da ka ktien nongwei ba kata ka unnecessary expenditure kam don. Mo, hynrei ha ki jinglut jingsep kaba ïa organize, ki organizer kiba leit nangta kiba ki meeting kine kitai mo ban ïa ïeng ban ïa dih sha ban ïa bam ja ita i don ka ïing ka sem. Kaba ki rung ki mih, hynrei kiwei kiwei ki extra expenditure ban ong ïa ban thied briew, ban ïa pynbiej briew, em, ngim don. Ha ki por kiba nga la jop na ka party jong ka KHNAM, nga la pyrshang ïa ban bat ta ka jingkular kumba nga la khlei khmat ki paidbah. Ba ngi don marwei, ngi don 10 ngut, ngi don ha ruling, ngi don opposition, ngi leh jong kamram. Te nga la pyrshang. Te nga trai ngi i hi ruh ki don ki soh kiba nga ïoh ban kheit. Te ba kata ngan ym shim ka credit, ngan ym shim ka burom sha lade. Hynrei kaba kongsan duh ka long ba itai ba ngi la lah ban pyndep dei tang i barit. Ngi dang bun bah ban hap pyndep nangne shakhmat. Te mynta la nga don bad ka seng hapoh ka jylla jong Bah Ardent. Ïa, kumba long mynta haduh mynta saw ngut te ka dang ïaid kawei ka constituency ruh. Ngi kyrmen ruh ba kata kan wan sha ka thong jingjop. Ba kumba long mynta ruh saw ngut te ngi skhem, lada ngi don ma ngi kumba ngi ïa shah jied mynta saw ngut, ngi don ruh pat ka nongrim, ngi don ruh ka mon, nga ngeit skhem ba kiei kiei ngin ïoh ïa ka ban kheit shuh shuh ïa uta u soh ha ki por lem jong ba kine ki 5 snem. Nga trai kane ka 5 snem kaba u paidbah ba la ai ka bynta, ba la long ka bynta ban pynjop ïa nga. Ngan hap ban trei hok, ngan hap ban trei shitom, bad ngan hap ban leh hok ruh ïa ki development kumba nga la pyrshang kine ki 5 snem. Khlem da leh shiliang sha kiwei pat ki jaitbynriew lane sha ka jaitbynriew la jong. Te lada ngi kren ki issue ruh nga la pyrshang. Te dei kaba kongsan duh mynta ngan ym wad ïa kita ki briew kiba khlem leit thep ïa ka vote. Namar kane dei ka election kaba lai jong ka MLA. Te lada ngi kheiñ na ki paradoh parasnam jong ngi bad da kiwei pat ki jaitbynriew, ka dei ha ki ba kin wad ba kin ïathuh kaei ka daw kaba ki khlem leit ban thep ïa ka vote. Te lada kim wan ruh nga ngeit skhem hi ynda nga la ïa tyngkhuh ha ka jingdonkam, nga ruh ngan hap ban sa kylli ïa ki phi leit thep vote ne em. Te hangta ba ka la ïaid pat kata kaba ngin hap ban tih pat kaei ka daw ba ki khlem leit thep ïa ka vote.